Flashman Fibro Sash Senpat, teknik ke video kadai nam ta itu kibukwa ban lek yesim ta kijing mare de kane kadai nam ta ka ko krajhar nam ta ka Kolkata ngan sashna laga jong kindon artlish Kolkata te shwa bangan poi ngan batai kita ki e baro ke bade kane kijing mare po ko krajhar ngan shwa ban ong tang ne ko wei mar kidon ki bakli kane kadai video tang nam ta kitu kibukwa ban lek mare shabar te kijing lu jisep hablut hinalde amdon ba sponsor amdon ere nga nakaleng jonga ngan longtang ban yalam nanti ban penilti ban yalam ban penpoi jakan varial de rungan lej ban lej amara te la don ki bakwa ban yelej lang kila ban join lang te phaplut hindala de an subatai ka jenu jingsa ma yalam gumtang apen biang ngan syarap ban penbukali gumta ke jinon kambaro te ban register phaban register hi ane la da phimnang ban register phila ban ngan erap ban pen register kataro ngatai koi te kandon kajing mare po Kokrajhar kadai po Assam kham shaneng Assam kadai steki Bongai Gaon stage area te kan kham jangai kandon siki laispa sauspa kilometer napo Meghalaya kumtai laispa sauspa tam kilometer kumtai te hangtai kandon kajing mare jongan Kokrajhar NCC marathon kandon hangtai ka link kane kare ka link ban jong website ba pin check ki price e baro ginon kam bre wato dang tu kendon kijing more jong ka 1 kilometer ka 10 kilometer ka 8 kilometer bat ka 100 kilometer te kidon lagi jong ki price kidon ki age category kidon ki baro te kidon ki bakwa ban simenta ki ba ko kwa ban shulet mare sobharu biang bakwa ban taban job ru ka biang ka shong ka jong mo te shon point tu te sapej ka bay registration haban register shwamo shoban lechete tekane nomor bah ban shu book daga bos tam lele ra bin register shwa marka registration kan kud be hakno no por kat ba kadap ma kim da bu re ga last date no tamba kat ba kadap ka limit ka ba ki bu ba kala kun ka full marathon ka ba registration ka dai san khat san spa half marathon ka dai khat spa 10 kilometer resh po 1000 san kilometer ka dai san spa kini dikidor by registration te haba registration pinyo ka bib number pinyo ka t-shirt kin ai be kita da kin ai ki ba de ban ai te refreshment medal la de mare kita yo be mare shaba ini de ki mare ba khambiang te ka price money la da ai la jong shubu kom ha ka price money jong ka 100 kilometer ki ai ka open ka don ka open bat ki age category mo te la da philong ba la lut ye baro pinyo be ya ka price jong ki open ha ka open jong ka 100 kilometer ka silak apsan hajar silak bat khandai phojar kini de ki price bat kanthe bat chenrang kini ki price te kidon saki age category la ka jong philaban pe hangni khat prad ap khandai laipo laip khandai sapo sop khandai sanpo san khandai ndrupo shijrong kidon laki age la ka jong te ka price yakini ki age category ki ai tang banikong bat ba ar 4000 bat khasana ja kita art lagi price ki ainam taki age category mo banikong bat ba te habede ba half marathon ru kalong kumtai te kidon ka open bat ki age category te ka open banikong kilong 4000 ar nyopo balai ndrupo te ha ki age category bre kan long 10000 bat khandai hajar te kandon saka 10 kilometer aka 10 kilometer ka price jaka open kalong 10000 live 4000 bar 4000 ai bere bar ki under mahngne te kan don no ka under 18 mar la sha ai under 18 haka 10 kilometer mudba ki ba khat pras nem shapo te ka pras nem shapo rokum tui 9000 sanspa ba sanajar men kong bar ka tan kong bar ba haka age category te gini ki weru khat prar khandai lai polip khandai kumtai ka jui 9000 sanspa sanajar tenam ta kisan kilometer rokum jui ka open long 10000 9000 sanspa sanajar nam ta ki age category 1000 1000 men kong bar te ki bakwa ban lek namta kane skan baw ban page hakane ka website kokrajhar.ncc-marathon.com check register then dapla register te some message nga ba whatsapp ne nomor whatsapp ne lamba instagram ne lamba facebook la message te tangki baron interest tenga national ka jong group tenga sabatai ki jinur jingsep tama ka jinur jingsep kalong by maximum by late by 1 by sa by thia by dam e baro light no ka by registration mud kan poi be 1000 shapo shubo im ta maximum 1000 pila man lut tang 1000 umtai 1000 tam tama 1000 shapo tela da kwa ban join lang la kwa ban le lang hakane khandru tarik jong banai november ma khandru tarik jong banai november check ba po website
kan tarik jong benai November arjar apsan te kajing mare shabar kan David Sibley kan mawai kata lapim kwa ban mare Sibley te nai lejre mar shabar te kan David Sibley tang shome khaliahi kindon si sajan te shabar te David Sibley ki kwa ban lej register no masam tip yanga ni di nomor WhatsApp janga tang ban WhatsApp man message te filap message ro lomba Instagram lomba Facebook te saya shana ka grup dengan saben tip ijung jing sap lando ban lej baro pidan kam tang mar register shomta te namta ka Kolkata bade ngan saben tip kidon artali Kolkata ki kwa ban lej Kolkata ro ngan sa chana ko video kadon ko we jing mare ko bandai live ho tarik November mat ko we bade kadai art ho tarik December te namta Kolkata bade ki kwa ban join lang phable kham kloi phab register ka ba ka ban kong bron kam kolong ba jau ban book train ticket takadau phab tikana jwa la tikana book no ticket te sa register den rom lelera te sa panmi hakan next video bade tagini lejubon